ka boram bat ka jiro na ai show Blei ka jinko Blei it ya pi baro ki ba yo snawi ni ka ktin ka jong Blei ka khobor ban ye kren ka ni ka por ka de na ka baneng kong kis im ka lenong ka ba khan riu hadu ka lenong ka ba ar phuai ka phang bangin ye kren ka long Hangno ki prophet Blei hakini gisngi ka jing ya tu hakani ka kitab baneng kong kis im khan riu lenong hadu ar phuai lenong ka day ka jing ya tu chapang us Ahab Katgaju ke Jezebel, but u Elijah u prophet Blei. Kajingkali kalong us Ahab. Habagi pait na ka Bible yo us Ahab uday ukun jo Omri us Israel. Ula sensyar arpo arsnem us Ahab ula le kabasniu hakmat utrai kabasniu palat banyekis hashwa jo Beneng kongis lenong bakan nyut kot ar pukundai balai po. Ula yat hakapop jong Jeroboam ukonu nabat. But na Lord kata ula shimala day katanga ka Jezebel ka konu etbal usim jong kasidan. Baula leit ya kaban maniya ublay bal. But ula shnaru ikidur Blei jong ubal. Ha kari barok away baula tay ke temple jobal but ula penlong yaki kun Israel barok bakin mani yo Blei bal but baya ka jing mani yo Blei jobal ba em kam don shu but kani kala pen bitar yo Blei palat banya kis hashwa jangu kidon kis shwa jangu kinong sensyar shwa jangu henry Ahab baka Jezebel ka tengaju kila day ki briu ki nongsen syar kis ki basniu tam na kita kis ki ba mensyua jongki katengajong ke Jezebel kala kam sniu shushu bat kala penput plak ka hima ka jingsen syar ka jing Blei ka jing lejubor ka kampenya briu ya kanu ka baki kwa ki dai ban yo lada kim yo ki penyap bat ki kni jubor na mahar ka jing mentoi shibet ya kani la to aga ktin jo Blei ngiwa yang ni katu ni ki pop jong kini ki argut kinong sensyar jong ka hima Israel ka pop jong Ahab bat ke Jezebel kilong kibam ane Blei tau ki mani yo Blei bal bat ki pentingit sang ye gari bat ki alam brau ya ki kun Israel bakin mani yo Blei bal kabar ki la penle pop ye ki kun Israel hakani ke jing mani Blei tau bat kila kentai yau Blei beim bat yang kedua nu Blei la pen kelon no bat omdan shu Israel la go por apeng ke jing sensyar jong ki arpo arsnem bat bat ke Jezebel kila ya bam jalang bat kita ki prophet Jobal saus pasan pongot ya kaba kilai di kilai bamlang kaba mot bakata ka mensim jongki kala rung kala longdok long snam bat ka jing mane Blei tau jongki kala rung hadu ka donut mensim omtang hagamit bamja kila kni jubor ya ka lengka briso jo nabat haba umai ki penyap ya da ka basaki lamler persya nabat ya kanela ay buit de Jezebel unabat syam la ay abala panti us Ahab na marga de rikanti henry us ula lek ban kni jubor da ka jing ay buit jo Jezebel ban ay ka saki balam ler japang unabat bat ban penyap yo haga de por bat ula yo kanti us yakani kabriso
Ngioi susu ki don ki nong ya tulpa jo bal. Ki baju ya bam ya dilang bat kia kami usim. Don su keduan jo Blei. Baim namarus mulakan taj yo Blei. Ba ulawat ban penyap ya ki briu jo Blei ru. Ta gadai ke jinglong jo sim. Ke Jezebel kadai ke telong jong ki nuti la ni ki kentai aurea. Ka hikai ban pen lepop ha ka jingem aurea. Bat ban bam ki AK bala kenya ki Blei tau. Ka jing ta jing pain. Ka jing kap nyumat bat ka jing ta ki kentai aurea ka sedang na ka Jezebel. Kadai ke telong jong ka jingem aurea. Kapen bori ki weiru ban le ye kene ke pop ka balang hapo tiatera ka pediang ye ke jikai jong ke Jezebel hadu bau Jisu pen Pauleng bau Yohanes Apostle Yohanes ban ong tu kala ke bamot lada pang kala ke bamot on long ka jing rembat ka jing peniap ka babam jukot. Kapop jong sim ba ka tengah jong kala pen put plak ye ke hima ki kun ki hajar ke ri ba ka jaj pen riu barok away ka jing snow sang sot bat ka jing snow senai ya ke ri bat ye ke hima haba kita ki nong sen shar ki lawan ban ya lam ye ke ka bam day bat ka basniu. Ngadon ka kubor ban kren bau Blei on wan ban kta ye pi baro haka hima haka jela wada ka ri dia jongi daga jintuai ka beri bat daga ta ka jing saja kemaru Blei baun pen im ye ka ri jongi na ka ni ka jingle bat nagare ka jingem ka basniu ka ba pen ut plak ye ki briu daga jing pen bor ban mani ye ki Blei tau daga jing pen bor ban le jubor daga jing pen bor ban penyap daga jing kni jubor bat daga taga jing wat ban penyap ye ki briu jo Blei ye ki bangai hau Jesus Christ bat ye ki ta ki pastor ki father la ne ki priest ki lengdo jo Blei ki ba ki wat ban pen shitom ban penyap ban set patop au Blei unak ta igari ban wan ra ke jing pen kendu bakit ni ki men sim jo Ahab ke Jezebel kin dem krop hakmat u Jesus Christ damar ka tin jo Blei ka ong ka te u Jesus baru ki kosi kin dem tali un plan bo Jesus long try ka pertai bangi imenta ka dai ka jing try ka men sim o Ahab bat ka Jezebel ka ba mi now Lucifer Blei ulai por menta yangi way paway bangin kala ka bamot nagalenti jong ka jing tim ka jing yap ka jing babe bat ka jing jot ka ba jiunom hadu jok ngiwa iyang ni habakum ka ni ka por habdeng ka bakum ka ni ka jing syayong habak ri jongi ka donna ke jinge ngi snow ke jing peniap ye ke jing le ben le kho ye ke shakri dry ka balang ke jing penjot ye ke ying mani bat ka ta ke shakem ki nong yalam kristan bat ka jing le jubor bat ki ba pun ki weipat ki ba om la banjer kerteng hang ni ye ke jing le and regi don kam ye ki prophet jo Blei ki ban yang ban kren ye ka tin ka jo Blei namar dei tangga ktinu Blei ka bala ban peniem dei tangga bor men sim bakut ka bala ban pengendu ka pop ka hok ba ka jing bishar dei tangga ka bor ha kertengu Jisu ka bala ban pendem krup ye ki kam jo Lucifer Satan dei tangga bor jo men sim bakut ka bala ban kta ban ai bori ki riu ngai ban yang scam ban ye ki ta ki ba boman kin kala ba mot kin bhapat da ka bor ka jo Blei tungin ye pet u Elijah u dei prophet jo Blei u bala yeng joj ban ya lap jo Blei bai im bat ban kren persyai ki pop jo Ahab bat ke Jezebel ha ka ba kum ka ta ka por Henry baro ki prophet jo Blei bat ki nyau hajar ngut ki shakriu try ki bam dem ko siu hau Blei bal ki la shus ngap jar jar
Kila syusyepting, kila ud, kila buri yala di. Hoi kim syam na menjur ko Ahab ke Jezebel kim le ya kata ka jing mane Blei tau. Henry kila syus ngap jar halai jing ngai halai jing snong tu. Kim nut ban yang ban kren ya ka jing shisha kombau Elijah yang. Habring ke jing paidin ki Israel now Blei paro kila ya mane Blei tau ban kila dem ko siu how Blei bal henreu Elijah marway ulai yeng ban kren persya yo se Ahab ban ke Jezebel u Elijah ula duai how Blei bon kang yo slap lais nam shiteng ula duai pat hadin bau slap unwan ula challenge bantai ya kaduan Blei ba im ba kaduan u Blei bal ban bu ke jingnya halor kaduan tang ba kading kadai ban hap na beneng Shiteng sngi ke nong itul pau bal kila duai Blei kila ot kila de kila pan kila pirat kila duai kila penshitom kila de Henry kading kam shamwan Elijah wong duai ba yo Blei jong piu dang yo thia yo Blei jong piu dang bun kam yo Blei jong piu dang lei kai Henry kam shom lawan kading kinong ya tul pau bal kila duai Blei Henry kada ka jing duai ka long ka basep na bau Blei bal ulong bayap Hashua ban sepski Elijah la tuai ka dinggal hier na meneng bagi kon Israel kila pai show Blei ba im kila yo i bau Blei jo Elijah do Blei jong ka ding Blei ba im Blei ba pentemai ka revival kala jia ha ka second Habaga tinggal here ka revival kala jia po Israel hagaba baro ki kun Israel kila one yakaban mani yo Blei ba im kila dem group but kom tau Elijah wong sa kanopin yang ki arjing mot la da deu Blei ba im to mani yo Blei ba im la da deu ba to mani yo bal henry ki kun Israel kila one ban mani yo Blei la pen tamai pat ya ka jing im ka jing tuai joki show Blei baru Elijah la kem ye ki saus pa san po ngot ki nang tul pa yo Blei bal bar ki kon Israel ki la pen yap no ye kita baro ka revival ka chia tang hak ka shikaleman ye ro yo try ka ni ka dei ka jing kme len ti ba kan jia hak ka ri jongi ka ri India baro ko wei hak ka jela jogi ri India but what hak ka jalan jongi bagi revival try kan one ban kata ban pendim ban penkeduk bagi priu kin mare show try kin kalang ka bamad bakin what you try oh praise the name of the Lord kadon ka bor jo try ya ka ban kata nam ta jong ka ri kam don ka jing du jing kermen Blei long bala ban shania ubale batamru ya ka taun le kum tau Elijah la pen yap ya ka tul pau Blei bal baro bau Ahab ke Jezebel kila wat ban penyap yau Elijah habau Ahab ula kini jubor ya ka lengka briso unabot baro kila syus ngap jar Henry prophet jo Blei Elijah ula lecho sim bau la kren ya ka tin jong Blei bat kata gade ke tin Blei ka bau la kren persya ya usim gam tong ini pet mentana ke beneng kongkis im kalen nong baat puwei ke dekat baat pusan kanere ke tin ke bala wan persya yus im Ahab dau Elijah om kumni Henry om shomdan no bakum Ahab ubala dia la deban le ya kata ke basni wa kemadu try yau baga Jezebel ke tengah jong u kalapen ki bat ula le de ke ba ijli ha ka babut ki Blei tau kat kom kita baro baki amar kilale ye ki bau try ula be hakmat ki kun Israel te ondau apole os ngawi de ki tin ula kat ila ke jan bau la kom jan kan ha ka do jong u ula shajing it ru bau la thia ha ka jan kan bau la ya jar hani yo i ka kat baar fo fra ki tin try ka wan no Elijah nong Tishbi udah ong meyo ikum no Ahab open red yala de khmat jonga na mar bo open red yala de khmat jonga ngano malam ye katang ka basni o ki ski jong u Henry
kisngi ki kun jong u ngan walam je kata ke basniu halor ke ying jong u wa ahab bau yo snau ye ke tinu Blei ula penrit ria bau la kalaba mod bau Blei ula pentemai ya u para lok be ni don kam ye ki prophet jo Blei ye kini kisngi ban kren ye ke tinu Blei klem compromise ban kren da ke bor men sim bakut bagari kan impat haswa ba ka bakut kan poi ujona ula ya lap ni ne be habau im la kala bamot ki pat ki rayot ki la kala ka bamot ka jing pentemai ka ri kawan mano ba ong bam la shu bat pen pai ka ri jongi ye ka ri dia paro ka wai bat wat ye ka pertairu om don ka bam la bat u Blei ye don kam tang ki nong sin shar ki sim ki mentri ki bat baro ki badonna ka borsen shar kin shepting yo Blei kin le ka hok baru Blei on pen yeng ye ki briu ki bakum ka donu jong u ki ban wat ye ka buram u Blei om ye ka buram le jong bat kin paino na ka jingbom hok baro teu Blei u pen khia ai ka ri un pen khia ka rep ka riang ka yo ka kot ka pule dang le ka khai pateng ka long briu man briu ka akor ka buram on yo pat day setang da ka bor ba jo Blei ka jing koi jing khia kan wan pat bat ka jing suk jing command bat ka jing im khoi kan wan para lok ba it duai agari duai ki long ying long sem duai ki badona ka bor duai yala deru bakan yo impat ban pai kmat show Blei u Blei u kta ye pi menta la da pi dona ka lenti u ahab ka Jezebel kalano ka bamod pai show Blei mentahi kumnei te pin yo im na baus imula kentat yo Blei se mahab la kentat yo Blei bat u Blei la ino yo u kumta hakis ngi jong ka bakut jong u ula yap no hau knam la ni hau nam hau ta u knam jong kinong shun na ka siang terpeng la deu knam bat la jau snam la kit no yo u bat kumta ya ka snam jo u la jlia da kiksau om tanggata ni yo i la yap ka kti kinong shun bat ka tengah jong u ka badon ha ying sim u jehu la wan baru ong mano ki badon baru jehu bret ya kana jrong jong ka ta ying ki yunok ki besumar ya ka ki la bret ya kana jrong ying ka la pat ka kli bat ka snam jong ki ne baro arngot ki so ki la jlia ya ki kon shen rang jong sim ahab nyo pongot la pen yap dos im jehu ula du jat sendon ka pop kadai ka bainong juga pop kadai ka jingiap bat ka tau balai ka pop ule ye ka jingiap holiday la banom yap menta henrei ka jingiap ka don la ban kta ye ka pertai menta le ni kala ban kta ki khun ki kti kala ban kta ye ka ya ki ban sawan kom ta ka jingkhot ka long pai show Blei berkat ye ki khun berkat ye ka ban sawan berkat ye ka bom jiu kot berkat yo Blei wan ban wa ye ka lenti ka babet bat doyeng ko ki prophet jo Blei yeng kloi ka de ka por bau ki prophet jo Blei kin yeng bat ye ka tin jo Blei kan sawa te on pen im ye ka ri ka jala ye ka pertai bat ye baro ki badon kam ya ka jing penim try being a tuai ba men ka khu a Blei ko ma ka de ka por ki don kam men pen mi ki prophet jo me ki ban kren ye ka tin jo me kan compromise Blei jong anga tuai ka men sim jong ahab ka Jezebel ki long lapen ken riano na ka donu jongi na ka ying ka sem na ka shnong na ka ri na ka jala bat na ka pertai ban yo i ka jing sen sharu try kom ba ong ka kitab Isaya haba ka burang try kan tap ye ka pertai kom ba ka ka tap ka duriau Blei le ki kamba le ka revival tap and one ye ki bring shall a day mom no ye ki tout ma ye ki try kin pai shame but menta kin yo jingem haga kerteng u jisu ngaduai amen.